Ka Seng Longkmie Sohra Pyllun ryngkat bad ka Khasi Students Union kum ka dak ban kynmaw burom ïa ka jingkhlad noh u Bah Lurshai Hynñiewta uba la ïap ha ka jingshoh thombor ha Ichamati. Ha ka la sngi U Blei jong ka taïew ki la pynlong ïa ka jingïaid paidbah kaba jar jar ha ka thaiñ Sohra bad ka jingthang mombati ha Ïew Sohra Khlieh Shnong, ha kaba da ki spah ngut ki paidbah ki la wan ban ïashim bynta. Kane ka jingthang mombati ban pynpaw ïa ka jingsngewlem ka la sdang na ka lad Khlieh Shnong bad la pynkut ha Ïew Sohra, ha kaba ki paidbah ka thaiñ Sohra bad ki dkhot ka KSU, FKJGP, HNYF, RBYF bad ki seng bapher bapher na ka thaiñ Sohra ki la ïashim bynta. U General Secretary ka KSU u Donald V Thabah haba ai jingkren u la ong ba ka jinglen lade jong u Lurshai Hynñiewta kan ym shu kut noh, hynrei ka seng kan ïakhih tyngeh ban pynkhuid ïa ka shnong Ichamati, ban pynkylla biang ïa ka sha ka shnong bad ka jaka kaba pura jong ki Hynñiewtrep, kaba lah ban ïaid ban ïeng da kaba shngaiñ. Ha kane ka jingïalang ki paidbah kiba hap ha ka Sohra Civil Subdivision ki la pynbna ba kin aiti ïa ka dorkhas sha u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ban dawa ba ka sorkar ka dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki paid Khasi kiba shong ba sah ha ka shnong Ichamati bad kiba hap ha ka thanat Shella, bad kumjuh ha ka Tyllap Outpost bad ka Majai Outpost. Nalor kane ki la dawa ruh na ka sorkar ba hapoh ka shi taïew ka dei ban kem shisyndon ïa baroh ki mynder kiba don kti bad ba kan siew ka bai lut ksan sha baroh kita kiba mynsaw bad sha ki trai kiba shah pynjulor ki mar ki mata jong ki. Nalor kane ki la dawa ruh ba ka sorkar jylla ka dei ban ai da kaba biang ka kam sha ka longïing jong u Bah Lurshai Hynñiewta. Ngi dawa ba ka sorkar Meghalaya ka dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki paidbah Khasi kiba shong ba sah hapoh shnong Ichamati bad ki hap hapoh ka Shella Police Station, Tyllap Outpost bad Majai Outpost. Ba ar, ngi dawa ruh na ka sorkar Meghalaya lyngba ka Home Department ba hapoh ka shi taïew ba ka dei ban kem mardor shisyndon ïa kito baroh kiba don kti ha kane ka jingjia bad ïa baroh kito kiba wanrah jingkulmar ha kane ka jingjia katkum ki video clip ba la ïohi. Ba lai, ngi dawa ruh ba ka sorkar Meghalaya kan siew lut ïa ka bai lut ksan sha baroh kito kiba mynsaw bad sha baroh kito ki trai kiba shah pynjulor ki mar ki mata jong ki. Na ka sorkar ba kan pynbiang lane ba kan ai ka kam ka jam ba biang sha ka longïing kaba shem lanot shem jynjar. Nalor kitei ki jingdawa haneng, ngi kum ki paid nongshong shnong Sohra ngi pynrem jur ïa ka sorkar, Police Department, ki MLA Sohra bad Shella, kumjuh ki MDC Sohra bad Shella. Ngi dawa ruh na ka sorkar ba lada kam lah ban shim khia ïa kine ki mat jingdawa, ngi kum ki paid nongshong shnong ngim banse ban shim da ki lad jingïakhih kiba kham tyngeh. Tang kine, khublei shibun.